Khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit. Ki dkhot jong ka Meghalaya People United Front East Jaintia Hills hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Kyrshan Blah, mynta ka sngi ka 20 tarik u Rymphang 2021, ki la pynlut por shi sngi ban leit pynshna ïing ïa kawei ka longkmie kaba don 11 ngut ki khun ha ka shnong Jalyiah kaba hap hapoh ka East Jaintia Hills District. Ka jingpynshna ïa kane ka ïing ka long kum ka dak ban ïarap ïa kane ka longkmie kaba wan na ka longïing kaba duk bad kaba shu im bylla sngi tang ban pyndap ïa la ka ïing ka sem bad ban bsa ïa la ki khun ki kti. Ïa kane ka ïing ba la mang ban shna lai kamra la thmu ban pyndep hapoh u Nailyber mynta u snem 2021. Ha kane ka sngi ki dkhot jong ka MPUF na ka shnong Wapung Unit bad na ka shnong Sanshnong ki la wan ban ïasnoh kti lang ha kaba shna ïa kane ka ïing.